Wat habala don ki an ki kendon sorkar ki bate ba khomi ki pat ba. Henry la keno ba ki don ki riu shim kabu ki ba pen sniu dor ya ka saw dong saw kun jong ka mentudu bat men krem. U presiden ka khot ya ka wa mentudu makro el parian ulapan pau ya ka jing benyaw hadien ba ulayo iye ki jing shakta bat shap penjat penpra ki tanat wa bat ki thwei kum ka thwai ka bepun riangkit nikla kum ju ka men krem ka bade ka wei ka tanat wa ka bayada ya ka raj ka mulung. Uni unong yalam ulo ongru hasilin ter ka mentudu ladon shibun ki thwei don nam ki badan ye ki khana ubarim kat ba ka men krem pan kade ka jaka kerpang jaka kentang jong ka bepun riangkit ka brio ka bakup ya ka mayan blay ha ka ba ki khun ki ksiu ka kursuk po khat ar wernai kumju ki nong shong shnong ka juwai bat ki shnong marjan ki batip ya ka nia ka jutang ki khen buram bat khen kentang bha ya ka men krem bat ki thwei kum ka sati mentudu la menchi sangman bat sentuk siar. Namar ka jingai beteng ki kam ki bapen sniudor ya ka wa mentudu umake el pariat ulanujor ya ka rukom trekam katanat PWD ka bapen tre ya ka surak Hais Khas Hills bat katanat PWD ka bapen tre ya ka surak Harilum Jaintia. Ula ong bah Hais Khas Hills katanat PWD kala ban pentre ya ka surak 4 lane klem da the khndo watang shibelsha kumju klem da penjat penjabo ya ka wa umyo ha tangar kat bah Harilum Jaintia pan ka PWD ka sha ban pentre ya ka surak juwai bypass da ka bathe khndo klong mau hasilin ter ki road ki kiar ka mentudu bat penjat penpra na lor ban penduk pendam wat ya ka jilong kerpang long kentang jong ka wa mentudu bat menkrem. Kumta ula kentu ya barok ki nong shong shnong saw dong saw kun ka mentudu kamtam ki bana juwai ban yakun persya ya ki kam penjat penpra ya ka wa mentudu kenang ban shngan ka pateng banwan. Kenika sngi saw si saw dia pentip wakat ka macam ini kenika jingla yulti lang lipat ini ka mengkrem ini penchnai nu juai bypass da chami wa katai ka thau chong yong ka baipur rangkit ka em ha mengkrem ongi reng khang no saw si uyo to wa daman ka thau ka wa madan ka thau ka wa warok ka khendau ko mo da penjulor lut haitai te ketika rangkit daman ko ka baru ko yong dikhla ikur ka kor ka jaj yong ki korsok kpo hajo ipor le ka man ka wi na ki wada mane ka wi ko ebor ya ka kor ka jaj ka chnong ka tha ko raj ka muluk nei ti daw ini chna yo yong i hayato wa ini cha penjulor cha penmadan na khlo igi mo ri ki chiap ye ketika thau chong yong ka ongi ka bai pur rangkit kta ka ye snyau kta ka ye jing emi yong i na loriten le kani ka jing man jing le heni wara da tibi wa ka mentadu ka em ka param ha ka wada man ka param ka wada ebor imayan belai em ha ka ki chakari na do ki chakari ga na tai na ler pam kam na teng ka cha tengit kani ka mengkrem ka purangkit na ten ka lamanchi ka sanman ka stuksiar ka sti mentadu hai to wa gani kibor ki param ki em haka i hai snya tho hai yo yok i hai chami wadang jia kini kisngi wa kiwan ki wale atam kiwan ki wale penjulor ya kini chakri ki yong ka mentadu dang yo jing tep kini kisngi em go ja thap ki cha thabala da em go yo sitom saja na lor wa halor wini wale atam ki nai ti daw ni yang in ne hai pa i yo yok i ye ni jing cha penjulor cha pen le ban daman ko ka jing le bor hiwat dakso bor hiwat ya ka mentadu wa ki chakri ki yong ka tane ji daw ko jing kentu ko jing garpat ki yong i ya waro kitu ki nong chong chno to wi rong ga jawai ki wa chke ya ko ne tewan ki wa yo ibor na ka mentadu na ka chakri ki yong ka ki wa yo ye jat ye kanja wa yo ye ka spa ye ka phau ki wa ye bor i man sem ki wa chem ye wa mentoy na ka wa karpat i waro na do doloi wa man yong ga ilaka juai kinong yalam ki wa he yong ga sinra juai nei tewan ki wi tawan kinong chong chnong basya ba wan chakharan ham elat wa kini ki da bo da chna da tho da blai kan rat ucha pendo pendam ki hagani ka por gar ta ki ta sajo ipor la kat kama yo sita chanan
da em ga ki tre thau da sedang giu dai ki thau gi ki da sedang giu chna yo put sam kopsar da em ga dai gi thet ka jing kan tu ka jing karpat ki yong i wa kadwi wala snyau bah ham dai ki thau gi yong phi wa to ala da chmi ki yung gi sam hato harot yong ka man tadu da man ko ka jing pan chna phi ya ka man step ka man ka wi ka wa ki khon ki ti gi yong i myo di i ko ka bam ko di da ka wa khoj da lore chen le dau mi sao pangkai ki na yung yi ke jakhlia ka man tadu ta ka jing tim ham i chna ka sain dur ka pun nakat ni ta ka jing karpat yong i waro ki khon gari jan tia kat i wala ya ki ki wa nei Taiwan ki talong ki thalo ya le pen ne pansa mato hai chem hai yo yong i wam hoi hawa chna phi ka wan kon ka surok hawa chna i wan ka bor sarkar to banda nu panchai de jing im yong i tang yo biang ki kali ka motor tang yo biang ka khit ka ba rai ki bam ki di ki jing im ki yong i to ko nan hi ko to em haka ka niam ko haka ko man ko ka pen biang pen to ko e jing im i ki bru wara hi nei ji down next step ne ka sngi bo ka jing ka tukar pat lang i wara kat yu la tendami unno ye ki plastik ki jeri tendami padam kami ki plastik ki jeri khnang wa yo miet yo baha wa to i em to wi rong ka man tru kat kam wa man da kar khu skiet do balai da pen biang i liang wan nang ye te ki wan ki wa tam kti tam kejat he to wa ka man tadu ye ka man krem ka thao chong dau sa perang kit ka cha tngit kini waro yo tam kti tam kejat nga ong balai karan dichar hi da phi e ka hukum panchitam da phi katte nan hi ide yong bru katem ye de i ta chong ha ka bor ha ka yong phi ta katte dan hi ta yoluti ka bor sarkar le u MLA ki MDC wa ka sarkar ro ka wi pachmat che ka man tadu ro pachmat ye kupuli ke man krem ki wa ki thwai ki langan ki em ha janti ala ham pach do chai tai dan hi ki em ye kum khra ye ki witawan ki thwai te sakawi ilewa penyerkat ye kani karkom le kajing nok khandau hapo ka man tadu langban nu surok hayo yong i halipai yong i hai tai tangar ka tangar em hai tai to ka ongi ka yeu na ka tai ka to ka kai chadam mau phalang ko supply selong hayo lipai yong i wa panchna yau surok 4 lane uto 4 lane ki wakre hai tai ki khlo ki khandau no ki ka dompar dap tilikit tang chi bel chai khandau le mem no ki chaka yeu na tangar nei ti daw wala yo ji ai ni to ni nong chong chnong chirop ki bo sarkar perkhen pen e ki ni wato lada no khandau ki dokta ga sor selong waro ka wi ta karmani ga bo sarkar I wale ki yeu wale ki tangar iwam no ki ta chi bel cha ka khandau cha ko hai ni le hajis kiat to ji ai rai sao si ni yo wa ini waro ka jo ka sarkar ki jo ki department yo ka PWD wale hai nin le ki dai wi hai ta man ni dai wi yo luti wa dai kra lang yo ki nong chong chnong waro wi yo I ka man tadu yo I ka ka wa aging im I waro hi ki bro ki im ta wer yong ka kham ta mi le wa ki nong rep ta ka ta dan hi khublai chibon yo luti yo chim banta yo kra lang I yo pen ne pen baha ye ni bo ublai